pi baro na kaleng kadudarshan kendra Shillong ni pediang sungguh hai pi sya katuk kubor mata ke janmit. Bara shwa bangin pa sya ki kubor ki babniak ngene pet chwai ki mat bakongsan. Yokem ki pulit ke Meghalaya ya baro ki badon keti ha ke jing pentai bom ha kindai lat ya tho menteri rangba ke jela ukong rat ke sangma. Ong menteri rangba du keri Narendra Modi baka mang tingka ka phai khmat ban pinbiang ya ki jingdon kam ki baduk ki bapteng ka jingyo. Shen unwan ra ka sarkar Meghalaya ya ka rukom trekam bayadai bat ka jingkot ka bor perkhat ong menteri ketenat ka kwat ka kia ujen sangma. Bat pli pat ba menteri rangba ka jela ukong rat ke sangma ya ka Shillong Technology Park ha Sauli ka banla ban permi palak khatsan spa teliki kam. Ki kubor ki babnya. Ki pulit ka Meghalaya kila yo ban kem ya baro ki brio ki baron kti ha ka jing pan bathai bom ha kindai lat mensingi ublai. La pentip ya ka ne da menteri rangba ka jela ukong rat ke sangma hadien balawai ka jingelang ki kenhun menteri menta ka singi. Ukong rat ulaong bakini ki breu kila don kti bat kane ke jingja. Ulaong ru ba ke jing toket kadang ya chaprang bat ban khmi la ki dang don shu ki breu ki bron kti bat kane. Katkum menteri rangba ki bala syakem ki dai ki nong kershan ke sengking atir bala syakhang ke HNLC. La khmi ya kanang ba aling ba ki CCTV ban pet perman ya kom kini ki kambamman ya thu menteri rangba. We also would like to inform all of you also that all the people who have been involved in the recent IED blast that took place, all the people have been arrested and investigation is on, and we will be moving forward into the network even further and going into all the people who were in touch with them also to make sure that we dig into this deep and get hold of all the people who could possibly have been a part of this or have assisted. Menteri rangba du keri Narendra Modi ulaong baka mang tingka ka phai khmat ban pinbiang ya ki jington kam ya ki brio baduk baroi toy ki pa pedeng ka jingyo bat ki samla. Ula kamru baka long ka bakongsan baka India ka dai ban la ban kershan dala dia ya la dia. Ha ka jingkran jing ha ka jingyalang ka seng BJP hene ka singi ulaong bahadien ke kelam COVID kat kendai ke jingla banwan ke rukam sinshar bathamai ha ke perthai bat ki dakishin kilas dang pau shinna. Modi ulaong ba ke yok ke kot keri kalanang yar man kapor na kadaw ki rai ke sorkar ha kini ki news nem balalej. Kalong ru ke berenkam ya ke sorkar ban yalam ya ke ri shaprang ha ke jingstat bat banang klan ha ki liang baper ong Modi. Middle class और युवाओं को बुनियादी सुविधाएं देने और आय के स्थायी समाधानों से जोड़ने पर है। हमारी सरकार मूलभूत सुविधाओं के सैचुरेशन पर काम कर रही है। Menteri rangba ke jela ukong rat ke sangma ha ka baula ye ro ya ka mang tingka keri bat ulakam bakalong ka bajam shakhmat. Ulaong baka jingyo i jingai ka sarkar India ya ka amrit kal kalong ka baya habdur bat ka jingyo i jingai ka sarkar Meghalaya kata ka Meghalayan decade. Ki skim a jingera pisa ya ki jela kan la ban kentiu ya ka yo ka kot ka Meghalaya ringkat bat ka ri ha ka jingya stat ha kini ki por badan ka klam. Ula yoro ru ya ka Prime Minister's Development Initiative for Northeast. So therefore it's overall a very positive budget, and there is a special mention and special focus on the Northeast, and I'm sure that this budget will have a very positive impact when it comes to our state also. Ka menteri ketenat kam pisa tingka ka Nirmala Sitharaman habawan ra ya ka mang tingka keri henen gesngi kala syimkhia baka klam COVID khat kendai kala kata ya ka bor perkhat ki brio. Haga bay day bat kani kala ay jingmut bantaw ya ka National Tele-Mental Health Program haga ringkat baka National Institute of Mental Health and Neuroscience kum ka Nodal Center. Hapa pedang ya kani ka jing ay jingmut menteri ketenat ka kwat ka kia James Sangma
Uloong bakalong ka jing sedang babha na kaliang ka sorkar pedeng namar baka jing pang ka buat perkat ka long shisha ka mat ka be halor ka ni ka mat ula penpena baka sorkar Meghalaya kadang yai penkre yala ka jong ka rukom trekam ha ka badaya day bat ka ni bat shen on sala ban yo iya ka jing shai ka sngi. Mental health is a very, very serious issue, and as a government, we are also taking it very seriously. We, as a government, are initiating steps to frame our own state mental health policy, and we've just initiated that process. And I think for the government of India to start this telemental process is, I think, very welcome at this time, because as you know, a lot of people are facing mental health issues. Menteri Rangba ke Jela Kongrat ke Sangma Hene ke Sngi ula play ba ya ke Shillong Technology Park ha Sauli New Shillong. Haba open pau ya la ke jing sngo kemen halore ke ni ke jing play ya ke park ula ong ba ke jing don jong nyopo na ke shispa ki bahapo ke live sun snem karta ke Meghalaya ka don ya ke jing la ba kraw ha ke ni ke tenat. Ulaken thoru baga technology park kan la ban penmi hadu khatsan spa atli kikam bat ukermen baga ni kan kring ye kisamla syakatanat pathai jingteb la thau ye kan ka park kum shibenta ka jingyo ijingai ka sarkar ban penkala ye ka Meghalaya kum ka wai ne ki jaka ha ka ba ki jingbei tingka ha ka tanat pathai jingteb kin wan tuat bat ban kentiu ye ki but technology bat ki karkhana electronic ha ka than chatai lam mingi. The Chief Secretary. Daga jing don ki shilak rifway hajar lais pa prapun rengut ki bayo thamai ya ka jing pang covid khat khandai ha ki chisngi kala kan teu ya ka jing don ki nong pang shaka saw point khat rew klor ngut menta ka sngi ka jing yap ki brew ka long khat nyo spa lai pulai ngut ka bala ra ya ka jing yap shaka saw lak khandai pu nyo hajar khandai spa nyo pusan ngut ha ki ne ki ap saw kan ta bala la Kadba ha Meghalaya pat ki dan arspa lai pusang ngut ki bayo thamai ya ka jing pang covid khat khandai bat lai spa prapu nyo ngut pat ki la yo ya ka jing kot ki la dan saw ngut ki bre ki bla khlat no ha ki ni ki arpusaw kan ta balala menta pat ngin ye pet ya ka jing long jing man ka sun meneng ha Shillong ka jing shit ka long khat saw point iway degree Celsius bat ka jing kriat ka long saw point r degree Celsius ka jing singam ka haw ka long nyo pusan na ka shispa min step bat san po na ka shispa janmit kala bandon ka jing hap slab malumala hakikat tu kat ni ki benta sa shisien pat ngin pinkin mau ip ba ya ka ni ka kubor jungi pilaru ban pet live ha ka YouTube channel jong ka di news Shillong. Sean poi siya kabukod jong katup kubor ngin yapet biang sa shisien yakimat bakongsan. Yokem ki pulit ka Meghalaya ya baro ki baron kti ha ka jingpan bethay bom ha kindailat ya tho Menteri Rangba ka Jela Kongrat ke Sangma. Ong Menteri Rangba du keri Narendra Modi baka mang tingka baka phai khmat ban pin biang ya ki jingdon kam ki baduk ki ba pedeng ka jingyo. Shen on wan rak ke sarkar Meghalaya ya ka rukom trekam by day bat ka jingkot ka buat perkat ong menteri ka tanat ka kuat ka kia ujian sangma. Bat play pat ba menteri Rangba ka Jela Kongrat ke Sangma ya ka Shillong Technology Park ha Sauli kala ban penmi palat khatsan spa teligi kam. Ti paralok atu ngila poi siya kabukod jong katup kubor jong iman ka janmit hado bangin de shem biang bat pila syai kasngi kublay pi baro. तीन महीने में पैसे डबल। वाह, फास्ट और हाई रिटर्न्स भी। क्या स्कीम है? कल तो नहीं थी यहाँ। और कल होगा भी नहीं। तूने कभी 5 ओवर में डबल सेंचुरी मारी है? ऐसे स्कीम के बहकावे में आके हम धोखा खा सकते हैं। और आरबीआई कहता है अपना पैसा सुरक्षित रखो और समझदारी से निवेश करो। अगर ज्यादा